Umentri ramba kajala u Konrad ki sangma haka arpulai trik no pra ulalet jungo ya kayo tura haka ba ula airu ya ki jing as ngo ba Christmas daladi hi da ka ba penthi da ki jan ki nep bat ki juti na ka benta ki tu ki bawan na ki long yeng ki baduk haka ne ka jing let jungo kindit ya ka ne ka yo u Konrad ulai kindu ki nong shong dukan bat ki nong khayi bat ulai ya keren ya khana bat ai kublai Christmas haringkat ka kerku kerdo da ka banyak hiya ka kali hapo kani ka jaka yo ka batnem bha ka jinga dia kit u Konrad ha ka porjan mit ulayat keleng ki dukan hapo ka supermarket bat ki wai pat ki jaka dia jing dia ban ya lek men Christmas ling ba ki kam lek sebon bat ka jinga kren ya khana bat ki nong dia jing dia kumju bat ki nong thit nong pet Kiba buon kilapan pau ya kani ka jingwan yuk jat jong mentri rangba kum u Santa Claus bat ya ro ru ya ka jingle bhale sbun bat ka jingle rit ka jong u na ka liang kinong dia dukan bat kinong khayi ki badan ha kani ka jaka yo kilapan pau ya ka jingkeman halor kani ka jingwan yuk jat bak lempoi perkat jong mentri rangba da ka ba shimru ba ka de ka klipman ka badan jingmon ha ka jinga dai hapeng kinong ngalam bat ki pat ba kham tam ha kani ka ayom le keman